Hakajing bitar ya kajing Syaban ben ki khasi penar ha blok 1 hakijaj ben Rio Karbi u chairman kahinyo trip border dispute redressal forum u chandame sungo ulama ham ye ki Karbi ba ki de ben imsuk imsan bat ki penar komta kinum khen para marjan shu henry kin khen nong shun no usungo ula pen pau ya kani kajing sngo bitar persya ya ki Karbi haki nong tho kot khubor hadien kajing kendu bat udisi ka West Giant Hills district menta kasngi usungo ulaong lada phimkwa bansyong bansa da kabasuk basan hapo uput uang jong ka jila Meghalaya kabha bapinlit phaino sya ka jakasyong jakasa lajong kata harut kawa kalang syasilyang kawa kupli bat sikibinta ka jaka jungo kai babananam ka jila Assam ka Kaziranga National Park. Kini ki pai dong sung chnong jong ka chnong mo thade ki yo ban syong ban sa hangne da ka jing ice neu bha jong kinong sung chnong jong ka chnong mo jem bat ka chnong ringler ke ki wan ki kerpat ya ka ban aja kai ki ban syong ban sa da ka babu rom ya ki pai dong sung chnong jong ka chnong mo jem bat ka chnong ringler te ki neru da ka jing i de ka jing borom kliang ki ai ka ta ka jaka bikin syong bikin sa bikin syong chnong ke henrai ka basiosi menta ka lomba haga jaka ban burom ye kini ki ardali ki shnong ba ai jakai ke bikin syong bikin sa hadin ki syabe nang tena pok Kaziranga haus im kasyari haga senem khat ruspa pedeng khat ruspa rabusan re menta pat kile penban kile ben penban yengi te kani kalong ka e ba ni kum ki pai nong shnong jong kari ka se dia ni mla ba pria te da ka ba shahi nagaliang jugi kum ku forum ru ni pedrem juri kani bat kum kani ki jingjia ni na dale ni mla ban pria Lada kinong muthade kidang yai beteng ya kino kikam persya hapo uput uang kasnong mujam ka forum kanom shemiki kum ki para marjan henry kan kenyeki kum kinong shuan jong ka jaj ben rio laong u chairman ka forum te kani ka lok kubor ka baklain na kalian sigi ku forum ni don ba persiu sigi pai nong shnong jong ka shnong Karbi te this is my message for all the Karbis community, for all the Karbis brother and sister who living at Mothade village and the nearby village too. We urge you to live peacefully with us. So if you don't want to live peacefully with us, it is better for you to go back to your homeland beyond the Kalang and the Kapili river and beyond this river to the Assam famous national park, Kaziranga National Park, as you lived before. So if you are still continue to create any violence between you and us, we will not treat you as our neighbor, but we will treat you as our enemies. So this is our strong message for all the Karbi brothers